Kublai yapi baro ki parlok ki bapet bat sngap yakane ka program jaga Good News TV bat sashi sian gi priang so bha yapi bat ngi ai kublai kerpang yapi baro haka kerteng ka jong utrai bat unong pen imjingi u Jesu Christ. Kane ka sngi ka long ka wei na kisi ki ba kerpang ya ki balang baro hapo ka KGP Assembly namar ba hakane ka sngi ki balang baro ki rakhi yaka kom ka Christian Home Sunday. Kajing temu jang ka Christian Home Sunday ka long ban pen klan ye kajing long mensem ha ki Kristan ling ba kajing shakri lang kum ka yeng ban te song ye kajing long ka wei ha ka yeng ban pen pau ye kajing long Kristan ka bashisha sha ka perthei kum ka yeng te menta ka sngi ngin walam shpi ye kajing ye phliu jingmot halor ka phang family and mental health. Reverend VTS Langste in long I panel moderator but ki paralis kin long I Dr. Eddie Mukhem but I Dr. Mrs. Jelingwa. Hashwa bangin yo ya kanig jing ya paliw jingmod ngin ya shashkor ya ka kuborling ba ka jing rai kan badwalam shingi da iskem borlang marbo nakabalang Presbyterian Maulin Ray. Shakaye tang jing jao ma jing ya le jing ten chu ngi ai ma ngem ya long shu ka wei ban chakri yu ble la tem rao da rong phong per thei dei kisngi ki ba khat do em what's no pla ye kristan ki kham bang ya smo ba Kristan ki long nong wei ya ka ying mani ni yai be sharong phong pen tha me ngem don por hala rem pe pan chakri yu ble kun samla
menta ngin ya pet bat sngap no yakani ka program. Nakaliang ke Good News TV jong ke jeng samla ke GP nak sep ngi saya sin pat ngi pediang sobahai fi baro ki perlu ki be ki jongi ki bedang ya ipe ki program pat ki bedang stang pan pe dukum jo. Hari ni kasi menta ke de gasngi ke bangi telekas kerpang markum ka balanghi ngi rakhi yakani ka tayo menta bagani kasi ublay menta ya ke bangi ong Christian Home Sunday. Ti hari ni kasi menta ngidon ye ka banyak keren ke wei ka pang ka bah khmat bah jongi ka ba kata bah kamta mi long yeng long sem jongi ba de ka bor perkhat ke jongi ni si menta ba kumno ba ka im lang ka salang ba kini jing ja ka bangi sem menta ki kata bah kamta mi long yeng long sem ke jongi te banyak keren kham banya ke ni ka menta ke bangi khot ke ni ka program de ka si kum ka family and mental health le ke long yeng long sem ke jongi bat ka bor perkhat ke ba biang de ba koi ke ba khia inan hang ni aru i doktor Joy ba doktor Edi ki ba nyekren hang ni nagamata jong pi halor ni ka phang ti hang ni ka por ngan bu wi ki jingkli fi doktor Joy philap mi thu ingi japang ke Christian family mo kata ka long yeng sem Kristan ke ai kita ki bental ba ki ngi khimil timo naga long yeng sem Kristan kan Kublai shibun pasta bat ngasungu ika Good News Channel ka ba ay ngi ka ni ka lat mengin ya peliu jing mut halor ka ni ka mat ka badan kam sepang ka long yeng long sem Kristan kam tam ha ka baya day bat ka rukam ka jing khya jong ka jing mut je perkhat mo ti habangi kren sepang ka long yeng long sem ni ka family ngi so thu but sin ba ka day ka badan ukpa ka kemi bat ki khun ti nrei ha ka long yeng long sem khasi khara jungi ngilap babun sin idan ni me ipa lada kidang ya dan nang tap ade segi mina misan ki mama ki ba dang song khen rau ki be sa lang lada kham tam ka yeng khaddu ti kini gide ki badan bat ngi sokumen ba hakarukom khasi khara jungi kini baro kia lumlang kia le laga jong benta ban ya sneng ya krawi ki khun ki persala jong bat kani gede ka jing internet bat ka jing bha jong ka long yeng long sem jongi khun khasi khara tila dang ya kran sepang ka long yeng long sem Kristan pade ngathrai ki don kap tu kat ni ki mat la ni ki characteristics ki bangi hap man perkhat balengi khot ki long yeng long sem Kristan ti ha bangi ong kum ta kamut ba ha ka long yeng long sem Kristan ngathai ngi de bin so tho bo ukris udei ukli bat udei ba kong san tam ha ka long yeng long sem ti kumnu pade katakan penye pher na ki wei pat ki long yeng long sem ha long yeng long sem Kristan ngitep ba ka bakong san ka de ka jing mani yu blei ka de bandan ka jing ro yu blei na ka to ka long yeng ka de ban de ka long yeng ka bi kai ye ki khon ki kti ban ye puli lang ka ktien ka jong blei ban ye perkhat phang na ka ktien ka jong blei bat kham tam ka long yeng ka baduai bat kata kan penye peri ki long yeng ni ki wei pat namar kata ka daw ngisi ong ba kaduan jing kaduan jong ka jing duai ka jing aingu ka dei ban rehem ki long yeng long sem Kristan bat ladangi perkhat ba mental si ka wei na ki daw jong ka jing her ki long yeng long sem Kristan jong ile si bangila aklet no ikani ka karakteristik kini ki benta ki ba kong santam ki long yeng long sem Kristan ti ngatarai kita ki de ki ba pen per ki long yeng long sem Kristan jongi na ki wei pat ki long yeng long sem gede gijing duai mo gijing duai bat kata gijing hikai na tin jong boleh gijing slok ka per mo doktor ini ko ban bu gijing kelim tan ma gani ka phang ni ka singi ken sepang kata ka mental health mo haki long yeng long sem jongi kata ka bor ko jing khiat i ba gade ka wei ni ki subject ki ba don kam ni si mata pila mai thu hindian sepang kata ka mental health ping keren ken nang leng fikum doktor psychiatrist kan Nishmun pastor tu hak ni por ni pe jing buan ni ka klam covid mo ni dan kam kan bhai kata jing sia bat buan harum peneng yakan yakata ten rei man kan chong mental health ka long ka don kam hani ka por nomor ba nya ka kam ngatrai kung psychiatrist Hasan Kiat ba Robert ni mental assistant ki buan ban ni jing pang bakta jing mo perkhat ni jing long men sem bi khoi ten pharing ta ki depression ki jing long diaw men sem ki jing seer khoi ki anxiety ki jing long ki panic attack ki jing do thia jing perkhat bam so kwa em sho ki suicidal thoughts ki stress ki tension ba buan ba ni ba buan ki brio ki dang dan shu
ni snem bro si snem Tahu senang kaki bah malu. ka kio ha te wat ha bo por covid kom ni ru ni don kam ha ban kan ni kan ni nama ka ta si buon ya ki brio ni ngapen pau ju songo ka good news TV ba ki sim kiai ni ka bentas pang ka mental health ba bun sien ngim ju kam ki sim sting ni kan ni isgo ba kam don kam ni kam kumta so ni pet ki jingpang ki ba ta ki mu ju prakhat ki long ki ba kan rei ba ki ong ting na ka kumba si phone khat san nak si spa ki brio ki la ban yu ta jingpang depression halor ka baro ka jing im jong ki ti khat san person ka long ka ba jor ba bar ni pet hak ni por buon na ki brio ki ba lech ki doctor ki ong ma lai phone na so pho ki lech na dan e nu ka daw buon ki pang ka thak le pang ka ne pang ka tai han re dali test mu na bi ai buon na ki la klib ha da awat jing tip ma ka di kita la ngam sap benia buon ki don ki depression ki anxiety ki bala ban sumar ti kalong kan rei ba ti kam tam ta ki por ngi pe ki frontliners ro ba buon ma ki nurse ki doctor ki break ba klai khon ni ka po covid ho ka tang la su thoi ka kalong stressful ba ka jing trei mo ap sau kan ta hap shong to hap phong PPE ba na mi nang to ka jing tiang ila den ki ba hayeng tingala ba buon ki don ki saudiao ki dap ka jing se air ba ka ta ya ki shu nang tang lap bro snem ru ba yek to ki ba hayeng ba da dang shen dang arngut ki brio ki ba min snem ki kam yo man on tap ya ki ba hayeng ki ba khat na kan ne ba ka penlong ki ba kan long guilty ban kan no ila de ban so ba be bat ka penong ka pen push do sta ka depression ka pen do thia do dem ta ta rukom teng su kalong ba don kam ha ban kan spang ni mental health akum hani ka por ki ki dat kishin kum nung ila ban kiar but ba den ba sping pa family ba da ho ba ka sedang ban light ni jing pang na dang ret hi ko jing sedang na yeng na sam ki mi ka pa kun ban kan ki khon ma thai Dr. Joy in kan show ya kata ham hadian but nadu dang ret hing hab ban discuss ya kata ta sawi bla ka dinga dei ba mental health ba family ka dei ba buon hi ki problems ba kata ji muj prakhat ya kat ki emotional problem kum ki sedang ki haba ki yeng ki khot ki phareng kalong ki dysfunctional family ki yeng ba pat ba pra ukpau ba di ki single parent ki don ki me marway nanta ki bamnang ban hikai la joki khon khot ki dysfunctional family den kita ba ki sedang mi ki bunjat jing sitom tidon jing dei ba hapteng ka mo kalong yeng langsam bat ka mental health bagi bah ban ya discuss Tu belum mentah kini ki pang mo ke mental health ke ba ta ba ki bru ki teng kim su thu mo piong pi mo ki wan kim la ban thu te ke jing sitom de fi ba de pi thu kita ki dak ki shen mo ko don jing e ke jim ki te i Dr. Edi mtan Dr. Joy la ong ta mo ko pi ong maneru hayeng ki de ki me ki pa ki khon mo ke benta jong ki me ki pa be ki khon ken ha kam ngi por ngi jing dei kam tam me ka ba dei bat ki jing mu ji prakhat ke ba biang ken jing ya dei jong ki ho ti ni tip ba ka kamram jong ki ki pa ka dei ka ba uble hu la bo ba na do ba pun ni khlung man ong no ngi hab man prakhat ka long kami ka dei ban long ka ba pale jing mu ji prakhat khnang bai khon jong ka insuk insan han do ka kpo jong ka kami namar ngi tip ba kata ka surrounding jong ka long kami ka jing mu ji prakhat jong ka ru ka pen ka kata ya ka jing mu jing prakhat jing khlung no do ba dang seng i ka kpo ka bi jong i namar kata ka daw kon ki khasi jong i shi ong mo ba bit ban pen so si ya ka kami ka ba armet ti le si kata ka long ka badan kam do tata but haka ka kamram jong ki kami ki pa ngi tip ba dalam mi ikon ke perthai ki dei maki ki ban sumar sukher ban bsa ban penjab ban pendap dud ka jing don kam ki khon nai krang ka bam ka di ka kop ka sem ka puli ka puthi ka kot ka khya ka jong ki na dong sedong ki dei ki me ki pa ki bedei ban shemi ni ka kamram ka pa khya ti kum ba ong ni Dr. Edi ki jing e ka long ba dan ki long yeng ki ba dan tang ka kami ku pa la yin no ula pet no shwe tikini ki bawan ra bhai ka jing e ka ba kraw do kata po jong kalong yeng kalong sem but dei na kata ka daw le se ka we ni ki daw bingi i ki jing sitom jong ka jing mu che prakhat jong ki khna ka dei kumbo ongi Dr. Edi ka tan dei ka jing bam biang ka long yeng long sem ni ka dysfunctional family te sakawei pe de ka kamram ka dei ba ki dei ban sneng ban kraw la ki jong ki khon ti
ban seneng da ketien kadai bat ngi ong kham tam haga long yeng long sam kristan ke ba pria per le bangi seneng ngi don da kanong rem ka e kata kanong rem ka ketien ke jong blei kalong ka basuk ba bangin puli ka ketien ke jong blei man ka sngi bat nang tu ngi la ban seneng ngi khun ki jing kat kum kirta ki jong ki la da ki dang ret ngi ya ka kom jong ki kat jing so thu jong ki kat bagi nang he ki khun ngi ya kata ka jing so thu jong ki ti la da ngi la ban ngi long ki badan bong an ong ba ka don ka ketien ke jong blei kaban hikai ngi kumnu bangi ngin seneng ki khun ki ti ki jongi ti rei ngi ju asngo kata ka kentien walk the talk ngi hap ndei tang daga ktien rei ka jing im ki khun jongi ki pet yangi ti la da nga ong ki khun phi wat ju kren si kren ju dei ban kren ktien klam akor rei la dia la da nga plat ktien si te ha ka nuk rukom ngin la ban seneng ki khun ki jongi tinga sngo bakata ka long ka badan kam la da ukparu la di discret di kiat kumnun ong ki khon chenrang la jong ai wat ju discret li wat ju di kiat haba ya la di rule tika hala dangi kwa ban sneng ban kraw ki khon ki jungi ngi dei ban pen i nung kong et da ka jing im jing long jungi bangin long ka nuksa la dangi kwa bikin long ki bariu blei ngi hab ban pen i kata ka jing long riu blei ka jing im ka jungi kata ka we but sakawi ka badan kam bhanga sngo ba ka kemia bat ukpa haga rukom bagi seneng ki kraw ne ki hikai ki khun ki jong ki kadai ban long ka ju ka jing thmu ka ju ga rukom le ti namar teng teng ka kemia da kum wei ukpa da kum wei khun do badang lak lumar lupa ngan nge ji pa na ngan nge ji me ti kata ka wan ra ka jing e ka bakraw do kata ta bat ki khun ki lak lumar do bagi dang khamret ru tikat bagi nang san ka ni ka jing e ka nang long bat ngi shei i bun sin ba haki long yeng ki ba ki don ki ki khna ki balong ki ba don ki jingmut ci perkhat ki LSC Dr. Eddie in kuburi kata ka kami ka lesi ka strict ndre kupau penjam pan pisan ka kami myo pan kupau ai lani da kum wi pat ka kami ka ba pen e ba ka kami ka ba jam kupa do pen e ki khun ki tingkla yo kupa ka taru kamlong ka de ban don ka balance ka jingya sngo jingmut kum tungin sneng da ka ba ong kum tang amut man ong ba ya dom barangut athrai ka ta porte le sin da dom lari i ba ka kmi ka la dom el si ku pa un kam penjem no ban kro na mar ngi te ba la dangim kro iki khon pa dekin mong te la da ku pa udom penjem no ka kmi la ka kmi ka dom penjem no ku pa kro tang ba ka tu ka jing thmu ko dei ban long ka ju ba wat la da kro ru ka dei ban long kum ju te la dangi le kum ta le singi la ban kam balance ye ki jingmut je perkhat jung ki khon baki nong klumar e umta tak mesbun atau ini dia orang yang bikin sepang ke mental health mo kene ka jingkot jingki ha ga jibut je perkhat jungi long ni pek na kene ka WHO mo ba mental health kamut bam don jingpang mo kamut bangim don jingpang kli ndai kamlong kum ta mo long ka e ka bangile amala ka singi mo ka e ba long kum ka family mo ka le bandon kata ban sustain kata mental health kai jadi syukur ngi india selong ka benta jong kilong yelong sem jong imo ban ra ia kata mental health nanti kata long jingkot jingkia ka ba ha jimbut jung perkhat jungi ka ba itenat ne ka ba bahagai ka role jong family kai mencuba rap bong i Dr. Joy ika kamlam jimi kepas kawi bedang sko kam tam ni pe ki mi pa por bagindang mangi tre bagi beri ki khna ki ba di drugs bangi ka kan re pan ki mta ki por bun sen por pedang khna ki dang khlung ho ngi ai attention ya ki dang ngi sumar ya ki la poi ka jing long samla luat pada pal khat lai khat sau snem bun sen ngi la i no ngi so bi la samla ngi la so lai luat ya dia ru bat ngi i no ya ki ni ri tu por bagi don kam ha ban sumar ban tip ki parlok ki election no so ko gadon kam hai kata kham tam ngi jing di drugs la kan re bawa la point ka por teenager adolescent ru hati por ngim dei ban e no ko pai kon chen rang ikmi kon kan thai ban yai buat ban yai wa ba ki la ba la ki kmi ki pai ki thia tu ki por ki kham duna ki jing sneu ha buat ka wi ka tak benta lor ka long jing sam sam bak ni jing poi di drugs but nor ka taru ki bun ki studies ka ale halor ni benta kam tam habing plan pang yong long sam kristan ki studies kala ba bun ki jingpang ki ba kata ki mental illness ba kata jing much perkhat wa jingpang kamet ka phat ru ki kham du na hi haba ke yeng ki stem ki sok ki san ki don ji ki sok ki bik pa
kadon ke jing duai ki yeng ki ba shania ha ublei ki studies ka lab ba ki duna shisha ban ki yeng ki ba mlong kumta ting i ki yong kristan ki ba shisha ki ba Dr. Joy ong ki ba don ke jing duai jing ka jutin ublei kai rap wa ita ka mental health ni kata ba kamut pada ban ong ba ha haki long yeng kristan kita ki mental illness kim nom don sho ki yai don hi but ni haban pedang ya kata ti ka kamram shpul adon kum ki ba shitom kum kita ki win ki long yeng sem kalong kita nomor bun ki brio ki ba shitom ki jingpang mo ki hakten phareng ki lamang to jingpang schizophrenia kan cuba tai khni ta jingpang schizophrenia ki ba kalong jing ba ai thu ila la sha lak ta sha ki clear ki brio ki ba yo sko jing sawa haskor bam don ai khot hallucination ni gidong jing thrai sneo ki kran marwe khe marwe ki mi athia yo dem buan ki kim so thu ba ka de ka jingpang ki brio ba don jingpang jing perkhat kim so thu hi bat kum ta kim nom wat jarap tu kum don de ki bahayeng hi ki ba ban kit clear ban wat jarap ban nom iben begla lap ka da philong supportive ki kham namar bun jingpang ki ne kham slam bat lada ki long yem sam kim long kim support teng ki relapse ki wan chon do jingpang he ba ki yeng scam ki long yem ki support ki kham duna ki relapse ti teng skoi blai ki don kum ni ja jingpang khapan penuna ta ki khot ki express emotion don ki long ki bahayeng teng ki bapang ni kim so thu ki iben ki le dom ki krendom ki criticize bat kani kadang pelong ba kinang la ban nang khish te sawi waliam de don ba ki balong ki ba khot ka over involvement teng ka long over protective ki la isen ai palat kim sha shu ban mi kim sha shu ban lej marwei katar kam bahai ban over involve ru kanang kadujing pang kanang khish shu ti hab nang ban balance ba hoi mde ban iben yo ju aporu ban mde ban long over protective ne ban da palat ya kitu ki ba shitom entah sekali bila long kata ba makin ken makin jingpang ni bandon tak jing le arain ni ka stigma ma bagi ong tek buan ni jingpang ni bakta jing perkhat ka stigma ka jurba don bagi jing le arang ile ban buria nim ka ban pha sumar re bentak long ki bahayeng ni kata ban ken bagi jingpang kum ki pa jingpang hi ban wat jing sumar wud kat kum ka jinon kam tek ba khadu ang so bahang ni bentak long ta tam ki long yeng long sam kristan pabun sien kelak banon kata jing sngau ba ki bri banon ki jingpang kelak de ki depression ki schizophrenia ki anxiety ki babun jat yo ki ong ba ki bri ki ba duna jingeng ne ki mda duai ba bun kelak banon don ta jing sngau henre ki ong pikir ka jingpang kelak man hanu bun ki jingpang le kelak don pa long genetic lupa don ki tension don ki stress ki nangwan chu henre bun kelak don pa ki nadu dang red te kamde bagi dunar jinget ne komita ki ai re bagi so thu ma put shun ai nuksa ki break don jing pang depression ki jing so khiam sem ka jing ki long diao du thia du dem so comment so pale buan hapor don depression wat ka jinget jing ki hauble ru ten ka duna ki so jing ai no ble tang man dwai ru so la bat teng ki bahayeng ki la ban so thu ek ta ma ki om bale philong kum ne han re lang so thu ba ka jing pang mne ba ki le khanang kiru kisno ting so tak so blay map syo so ba ngala ali bakla yu blay yo de jingpang le ha ba jat ko depression pada kata ka spiritual fervor ka jingjan ka so jan biang syo blay kam de naka ba ublay ujinga sya ham de kedin ka jingpang ba pelong ki ban sngo gumta te kam tam le hab jing ngi blong kristan hab no thu ba kata ba mde naka ba ki duna jinget mde naka jingpang kawan ra kata ba dak la ja jingpang pada ka jinget du kala klan biang he to edi kalong pang mo fi batai pang di jingpang long kidon gi jingpang mo ka mental illness biki ong kiba dan tang jing selok la biang kum bong do sujum hayeng asem dan bagi jingpang kiba dan kam jingerap kum bendi dawai ban da sumar ba ke ho tolong ka family mo long yong sem jongi di mstu be kata ba kadeka long yong sem jongi ka balawan yarap i gitu ki bren jing e kan lai long jingpang iba tam selok la ne bahap chen do mai ke to ngi bi musul ran ni kita mo buan hi jingpang hi ki don ki bri don kam tang man shu ya share ban selok ban no ban manu ban sangap ya ki tang la dan manu basngap ki ru don kam ban sim dawai ai tang ban ya ban yo ban bagi sotho ya ki ban kran ban no ting hapil ada kila i kam ijur pada ting la do thia do dem
Tengok adon ki perkat ba msukwa imsyu ki suicidal thoughts. Teta tak adon kam ban consult. Tagi jing keren mo piong himene ke arlat jadi keren mo don baron kam long mania slok. Lim apa bi slok tengok dong don gibri dong plat jing ne pimnet belai show. Gumdeng kita gide jing rap ki bakala. Hai. Ke jing rap ke jing slok harus tu ba mla show mot hab refer si doktor se berhak kita ke. Kejing di pastor le singa ngoba kadai bah ha juk ko bamenta ki kimi ki kepala ya bun kam Dan porsche. dan porsche no dong marang dang ret ki khon la shu bagnong tri bat ki ba pet ki ti kata kadai ko ni ki jing ki bongwan ra ki ni mo doktor edi namar belai la shu ti haki nong tri ki le kat bamon hap shu penhun kat ba ki kwa ki khon bat bun sin ngi thiet ki jing ki khon da ki tiar kitar de ki bangila ban ai kat kum ko jing kwa ka jong ki Henry ke ki baki khon ki dan kam galong ke jing jong ki kimi ki pa kabada long expressive kabada pen ki kimi ki pa ki do ki da ki khon ki pen ke jing jong ki sakawai pada ki kimi ki pa ki dei ban involve ba ke jing jong ki khon long ki parlok ki jong ki baki la ban ya tholut ki baro kata galong ke badan kam la da kimi tho ki kimi ki pa hanu ki ni tho kham tamak tu adolescent stage ki bon ki kena ki lit nos ki parlok ki jongki ha ka baki yo alu ki information ki babakla ti kadon kam ka ba ngidei ban kum ki kimi ki pa ngim dan kam ban keren ban seneng du tang ban sengap ki ban sengap iki jing mei menta ka sngi ngawan school itai ilek tam tai keren kumta tang kita ka ngi kloi pa menta ka sngi utau ong kum tam ta tela biang la ngi sengap ngathrai nda dan kam ban bun ketin ru tang ba kalau apa duna ke jing sting ki ha kan sting tidak tu join net mo long inaikan long general mana hendak gitu kan ni kan ha kita sibun jing bagi long jing sam ki kenduk mentah halang ji jong pi bra tre mentah la bun snam kam tam bagi long yeng tu kan ki jing bagi long yeng long sam ki kenduk ba ni si mentah no kumbang om mentan ke benungkong kadi kata ke jing ba bom don por ti jing ki bona bar kan ki banabar bawan ha long yeng jong kan kita mut ki influence ki bon ha perthai ki bamenta nungkong ki parlok ki ban influence ki khon ki tigi jongi bat teng ki shim no kata ka benta ka bakhama khamat ka ba ar pade kan ka social media ki television ki baki khon jongi ki bat bon ki sha influence ki tu ki khamnge gitu bani ka bangi ong mangi bat bun ki kimi ki paru ngel dir ngim long tek sabi ngim da sonang ban pedan kam ti ki khna ki kham start bat ki la ban buri lut iki baro ki jingtip ki baki yo na bar kat ba mangi pada ki kimi ki pa ngim poi perkhat kata ti kini ki long ki ba ma do kata ta na ka benta jong ka ki khon ki jongi te na ma kata ka da kum ki kimi ki pa ngasongi de ban long ki ba pet perman ba banum sya begini ki jing influence ki banabar kin wan ban job iki khon ki jongi te kata ka di jing selok ki ka bakhat do ka ban yarap kita ki iki ai baro tu ini to showing ya pekut tak ni jing kran kan long ikran chapang ki ba la jam ki ba don jipang ni ki ban jing Ni don ki egi lak lenti penyada pada long ki prevention mo ki egi prevention strategies ki guna bagi nyada kan kini ki mental problems bagi la mi kenduk kan Kung mene hita ki buon ki daw ki dysfunctional family kung ni haben liai ban pendunai kata jing pra ki yeng baki ki pa kin ya don benta ki khon baki dum ya buon kam than ti kita ki bang lakran mene ki lat jiada he Tinalor kata abda nomor bang om baka buon ka kenrei bha kum ki bahir ki bahita mila dia hi bat ki wiru bakin yu ki dang ki ba ki don bat ban kloi ban wat jiarap kum ki dak sai long ban long general ba long ho titengi ki mengilak ban divide ki jingpang illness mental illness don ki belong minor bat ki long major ko schizophrenia ki bipolar ki ba dapat lai thu hi la le kulmar lai itu lai thu bat la pha sumar hi ki minor ba khot ki depression ki anxiety disorder ba buon ba ka di por ba teng don ki brio ki ba teng ki buon ki jingpang teng sok po thak khle buon ki complaints da test pada teng julap bi ai ti buon sen kita hai ba ki ngi hapit laki don ki sko buon kita ki complain don hendak jinglong mesiam pada kisno kalong diau kam mesiam so komen so tunat syu ki bagi ilek mesya chat sunat ban pet tv ban kren bagi beriau mentam so tunat syu teng jing do thia
do tiak do dem mbang kabam te kum kita lakukan stok ba dalalik kita mendon ki ai kelak bande kita ka ki depression merkum kini dada sumar dalap keloi balada sumar bhai kata ba ong sumar nan kam dang ki dawai tang bagi counseling tang kita ru kelak irap dan ki bri bagi don ta ki khat ki jilong jilong seer ten kendek syadam ter kongsentur ki seer ba teng ki ngokumban kut siam no bun ki pha ki ting ada jing pang hat ki pha test pha lek ni kita hai bun sen bidan ni ai bat bun ki chu e kum to rei khot đi kam đi hat lấy ku klong snam lấy ni khot pa ka jing pang panic khot panic attack ki ba la man sumar bat lama ki dawai ki counseling tikum ta nomor bun ki ni la chu e la kanang jur pada hadian pada kanang shitom shisho tikum ta ki bahyeng ki hapi ni ki dak bat ban benum le ran ban wat jirap ban tip ji kataru bun sin bun ki dalong kum ni bun ki shupa ni ko ki pha dwai mo bat hoi ka jing dwai ka don kam ha ka jing dwai ka don kam ka jing support na ki na ka balang na ki ben basan na ki pastor long don kam ha na lor kataru ban pha sumaru ka kat nang kloi ka nang bha ting wat ki khna man ki por ki khna ki bun ma kum ba i ong to joy mo kini ki yang ni por ba lockdown kum ni bun ka long addict ya ki mobile ki la plut por ha ki social media but kila kata jing pulie jongki tila da kila ilong palat ha kata por dan kam banwat jerap tengi khna ru ki khna ru ki don kini ki por unta ya kata ki jing pang depression but bun ki kim ong ba ki long diaw long soksi bun ki dong jing pher ki dong ki long ki le dom ki don kita ki kata khlie ki sok po kham la don daw teng ki don ki dak ba teng don ki bam ki ba ki jing le shabar ki la man control teng pon men ki la ki pen je biang halor jing thia kita ki kela juga behavior jong ki pen pa ba ki kela ban don ki jing ta ki hak jing long ki emotional problem ki bang la ban wat jerap ti kita he ban ikloy ki dang ban wat jerap but sakawi benda khang aku kita habo ni ki po ki bun ki drug addiction mo bela kan rei do ata ka emnang salang babun sien ke dangi pha counseling ki bun singi sngo ba detang maki ki ba shitom bat ban pha sumar ni namar bagi kran pang ka family ni om makani ka long ka family disease ka counseling kam dei tang yaki hendai don kam mi ki ba hayeng ru bakin ban wat jarap lang ma bun sien ngi batre anga tre hasan care ngi le ka ngi khot lang yaki family ru namar ba la sumar tang yo tu buriau da ki family kim so thu ni jing pang hari habuat bada ki relapse ki ngop hendak ki family ki long involve ki long supportive ki wan ban wat jerap but ki wan lang ba tu nong pang ka kham lat chi sure ni ka relapse ki family ki long man involve ha ni kom kan ni kham tam ki ba ngop ani ki jing di kiat jing di drugs to joy phi shau pun kot ke phi ko dong e lang ken hadu kan no ka jin kam ka family mo na manta baki gijimu ju perkhat jongi kam tam me gi khun gi ti kin long gi bas kham ne gi ba kya kai pidon e bu shau pun kot dong ka ba ka kubor bang ka ban ong hakum kini ka por ka bangi ong ka ka Christian home Sunday ka dei ba tungin ya kendit benrio no akum ki kemi ki Pakistan bangin pen I da kanuksa jing em jungi hi bangin pen I bagi long yeng long sem jungi ki long ki bas kem da ka ba mangi shwa ki kemi ki pangi tristom baro arngut kadang ban wan ra ka long yeng ka long sem ka basuk ka ba kamen bat ngasngo ba ka nakabenta jungi ki khun Kristan la danginang ban ayo Jisu shaki khun ki jungi pen itho yo Jisu shaki no do baki dang ret ngatharai katahi kan solve ki problem ki babon akan mawi papa jonga por bangalik pulis medical yong nga khur nga suk kamen sim bangan pha ip menta naman ngatip ba pinum pitip pidei nakanu golong yeng piwan but mianu phi sakri ti ba phi itho yo Jisu ngasuk man sim ban pha da ka bangatip bo Jisu don rekat ban phi ti ngatharai ka long ka badan kam ngi ki Pakistan ban pen itho ya ki khon jong yo Jisu bat ha ba ki pedang yo Jisu ha ka don hut jong ki katahi kalabyang ban yarap shushu yaki namar da ka bor jong ka start science mo Dr. Edi kat nungin la tang Jisu bala tang sungi don kam ban le kata kum ki long yeng long sam Kristan tak boleh sebut Dr. Eddie, Dr. Joy, kini kijing
ajimut pi kiba kodor bah kam tam eng bani kasi mentai ka ba gira khi ni Christian home Sunday but kam tam me ka ni kasi mentah ba kan sepang ni ka mental health mo ni kata ka bor perkat ka ba scam ka ba klan ka ba khia tengai bagi ni jing kan jing ni kasngi kalau ngaji ram ep gi baru ki polok ki pe ini program pada lebih kena lu jing dan ni kena pi kwa ban wat jing ram i Dr. Joy Don atau Eddie Don ban yang jongi Good News TV ru i kloi banyak ram tada phim belong yang sam pi jing ke pada se phim la ban yale asyo dala dihi tingi kloi ban irap ep ban ngi scam bagani program kalau ngaji ku ep sesai part ku shibun naga dan Good News TV ku shibun hibara Tekum tong gila poi syakabenta ka bukut jong kene ka program ka bamenta ka sngi bat ngi ai kuble di Reverend VTS Langsti ibala long upanel moderator kumjo iki panelist i Dr. Eddie Mukhem bat i Dr. Mrs. Jilingwa bat i iskembor lang marbo ibala ai ka special number ka jong i ngi ai kuble ru i pi baro ki bapet bat ngap ikene ka program bat nganget scam bakane ka program kala long ka jingkar khu ye phi bat kumjo ru ya ka yeng ka sem ka jong phi ka program na ka benta kane ka tayo ka banwan kata ka pratrik u jemang 8000 arpwe ngin walam shaphi ya ka jinge kren bat i Mrs. Radiancy renga halor ka phang ka benta jong ka kojing rai ha ka jing hikai ya ka jinget kristan bat ru insa ai hengi ya ki jing rai na ka kojing rai khasi himbok Tina ka benta ki jing duai bat ki jing salok ki bakarpang phila ban phone chu unia un number pra khandai nyo sao not ar nriu sao nriu ar uble on kerku ya phi baro